Kajing i jonga le te imat la dei u Paieid jonga kan. Ngangan la yalam u sa downtown le ne sa Apollo Hospital ban Sumar. Le se idan jing thut haka perkhat padany. Te hagan ni kapor nga kwa ban yaya detail bat ki ki ba habang yo i bat nga yas ngau te ban sa yalam bakla ya ki pajba kani kalong ka fall kalong ka jing bakla ban ong ban sa yalam bakla da ki brio ki ba klem dawat jing tip ba klem da yu ba shukwa ban pen feel no ya kata namar kat kum ka constitution jong kari India ban protes kam dei ka jing khang na no uni Paieid ru umla iban khang dengan ngan share hang ni ya katuka ka ladaki protes da jing jai apa ki protes ki follow ki rule te to ngan share hang ni sapej te kat kum ka jing kren ka banga ngala apej bahan ka jing kren ka jong uni Paieid u directly bej kalong bej ka jing tap ej miau ngam tip su uni Paieid udon hakano ka condition gan ula klek bej ne ula tip su ne ula long kelumar kli kadai katahi kat kum ka jing yo i jong ki babun balang ka jing i jong ale te imat la dei u Paieid jonga kan ngangan la yalam u sa downtown le ne sa Apollo Hospital ban Sumar le se idan jing thut haka perkhat padany mar ila bakla ya lenti te ini Paieid imi balai imi menta perlok balai imi haka por badang long MP u por badang election u Dr. Ricky iklam kran ye timenta balai ka Rung Khñiang hau nga perkhat ba le se ini Paieid le se hakitu ki por idang le training sepo garo ban study bah ban yu nomor sa pengop nomor ini Paieid dapat haka sirukom kan ila sa pengop bapli ngapet juga video jong ngan batai mau yong hanang adon si hajar ekar kata ka parduyong yong amla pan pentre nomor mta te katkum ka jingbu ya kan ni ka jingbu jong ka jing ka mat ka ba ki bu na kan ka nakaliang jong ka ni ka Voice of the People Party te ki ong ba ki kwa ba lada phi pli yu du yong pli lang te barok khoj bakini ki baduk kini ki ba kamai ki ba im jakpo na katuro kini im lang kenya kamai lang kan balai ban chule tang ki high level Paieid pat ibatai kumno ha tu ngatrai phi ki basngap phila ya sngap hai om kumno engi tem tan bisa ban pentrai kumta te balai ka sarkar kamla lada ka NGT ka khang ya kata hoj ka NGT ka khang te ka sarkar ka kamram jang ka sarkar kan ban law ya kata ban ya keren ya kata te ini Paieid sakawai pat ka ba ngan keren kan kalong ba Paieid i ong ba ya kane ka jing penrungkam ya kini ki bala chongthaj mo Paieid imtip imwat jing tip re ngadon ka proof ngan share ni ngan share sapej perlok kadon ka agreement ha usnem arjar arphulai kadon ka tu ba hapsiu ka sarkar ko hapsiu tat dor kum tu hapsiu sidang dor ne kat kum ba kabu sarkar te balai Paieid itap miau kum ikelan jak tu ngang tu yong bam don kum kata ko Paieid ngong pipija se piwat jing tip ya kai Paieid namar ba kadon piong ba 4 yo ya kita kinong tre te swaban la kasorkar swa bagan la tip te uni unsong thaj kata kasnem te la de ban recruit da kiwai la de ban tap em da kiwai ki ban rung gitu te Paieid syukran matla kum tu ngam tip ka jengkran phingai ja ka jengkran jong ni Paieid em nga chutip ba i reporter jong ka maupor wala kata ru ngam tip bisa be na maupor ngam tip kadai kani ka jinglong jong i te ban nga la dari mangaru ngabe kumi kini ki temen ki ba klemdan ka jing snothu na pantawit ba desa ka pat ya ka shri simen kat tu ka ja hapo ayu kala don na kani ru ka jing ka jing bu jong ki kini ki Voice of the People kala buru ya kani ka mat ba mdei shu ban ailat ya kita ki ban mau ban play kita ki cook simen la ne kita ki factory kum tu ini Paieid i klem kran kata yong ba le shalang kan ya kruet kumta ngong Paieid pi imat pila chong shit men phim tip ya kai ka ba ka bu kan ne ka Voice of the People Party ka kwa ba pensange no ya ban play kita ki cook thamai mo ai kan ya ka tu bat ya kata ki cement factory kumalong hapo siri cement borang yaki menta te balai ini Paieid iklami hagane ban keren ya kata isngap jar balai ka kret ne situ ka slap ne klemlong ban mi
keren kan ya kata ru POE kata ka jing leben ke sarkar adu ki don ki bala cha ai da ka tiargas ai kam turu ki kelung ki kena ki longkeme bele Paieid pija chano mi se Paieid ban keren ya kata pisu keren ban kersan dok lap ya kan ka ai bamla long pi keren ya kata ka jing jenjar rupai ba pi POE ka jing kwa jong ka voice of the people pi ka long ba dan kam ban penmi thmai so namar ka jing penmi thmai ka long ba ka jing betoy no umender ubawan ban khayi hang ne POE kata ka jing yakhi mensua kata ka por bagi yakhi gini ki trok kit simen ban pen kiwa ka dor ka jing cha nyon namar ka balik ke sarkar ne gini ki program de ban kono yono kale ka sarkar ka pen em tang ya gitu ki driver truk pat ki bakit ki ba kamai kini khilem em ki du nong ya kata rumlong ban yakhi Paieid ija sa kata ko por balik pimi Paieid balik pidang lej sum pidang lej chagaro na pidang lej sum hapo garo